Ki kita ki lightly ki criminal laws bethamai lani ki an betian bishar ye ki nongle akam be an ki ki jingye pher hapdeng ki ni ki an bethamai bat ki an ki barim. Kublai parlok sa shisien pat ni pediang ngobhaya phi shakane ke jing batai lingkot ke jongi halor ki mat bepher bat hakani ke episode ngin ye kren halor kita ki lightly ki criminal laws bethamai bala pentrekam hagleng saudong kari nadu ka shitarik unaitung ka jingtian bishar prasha ye ki kambi an hakari lingba ki an bepher kala sakhi ya ka jingkala bapura da ka jing pentrekam ye ki lightly ki criminal laws bethamai ki bala tip kum ka Bharatiya Nyan Sanhita Bharatiya Nagrik Suraksha Sanhita bat ka Bharatiya Saksha Adhiniyam. Kini ki an bethamai bala minjur da ka parliament ha ubnai no pra minshim snem kila bujli no ye ki an ki berim. Kita ka Indian Penal Code lani IPC, ka Code of Criminal Procedure lani ka CRPC, bat ka Indian Evidence Act lani ka IEA. Balai don kam banthau ye ki an bethamai ka jingthmu hi ka longbet ban penkala ye ki an kari ban tian bishar ye ki nongle kam be an ban ya hap kat kum ka jingya jong kapor balai don kam ban penkala ye ki an ki barim hashwa bangin ye kren halor ki kendon jong ki ni ki an ki bathamai yin ya phashwa khendiat shaki an ki barim ki ba penlong ya ka parliament ban binjur ya karai ban pindu pendamno ye ki ka Indian Penal Code lani IPC ka de ka an ka bala thau na do ki por besinshar ki pharing ka ni ka an ka trekam ningkong hakari house nam khat praspa hanri phawar nangta ka Criminal Procedure Code lani ka CRPC ka trekam ningkong ha India house nam khat praspa phawar bat kala yat lingba ki jingkala ha ki kendon house nam khat praspa khandai phupra bat khat khandai spa nyo phawlai ya ka Indian Evidence Act bat la pentrekam ningkong ha India house nam khat praspa nyo phawar kumba philayo haneng ba ki ni ki an ki barim ki de ki an ki bala pentrekam ha India nadu ki por bakari kadang sha sinshar ha ki phareng but what hadin ba ka India kala yo ya ka jinglai lot house nam khat khandai spa saw phunyo ki ni ki an ki dang trekam tat hadu mentau snem hadin bala pindu pendamno ya ki tiki kita ki criminal laws ki bethamai ka Bharatiya Nyan Sanhita lani BNS ka bami pli ha ka jaka jong ka IPC ka pinduna ya ka jingbon jong ki kendon na ka sanspa khatway shaka laispa sanphu pratli bat ka kinthop ya ki arphway tali ki kambi an ki bam sha kinthop ha ka IPC kum ki kam pintrim prasha ya ka no ka kinhon jat bin riu ka longrnieng ka niam ka rukom bat kumta terter ka kinthop ru ye ki kam le no ki kam thok kam them bala pinya da ki kinhon ki jingkran ba pinshit bat pinyashon jat bin riu bat ka khenru ye ka sedition lani ka jinghi ye le prasha ye ki nong sinshar kum ka jing persha ya kari lani ka kam jong ki nong diri bat ki nong shetkla ka baki ong ha ka tien phareng ka treason ki ki jing ye pher hapdeng ka IPC bat ka BNS ka jing weng no ya ka kindon ka ba laispa hnyo ka ba pin shitom ya ka jing ye dei bat jing ye shanglok ka ba don ka jing ye sngoutho shijur laki dei kintation rang lani kintai lani shinrang minta ki kin hon ki ba pinyat ya ki kambi an kin sha pin shitom kat kum ka an ka jing ya bom ya tiet pat ba lani ka mob lynching menta ka de ka kambi an bala itho bat kat kum ka an ka jing pin shitom kala banjur bat poi wat shaka jing rai pinyap lani ka death penalty hakani ka an thamai la kin thop ya ki kindon ban pin shitom ya ki kam ba ya dei bat ka jingle bam sut nyo ya ka kot ka khya jong ki nongpang lani medical negligence ka jing thau thamai ya ka clause henriu phau khandai ka ba pin shitom ya ki nuki briu ki ba kular thok bat lamler tang ban yo ya shong kurim lani ya shong long ka clause hispa lai pat ka kin thop ya ka jing pin ya briu na ka daw ka jing ya pher jat bin riu kum ki kam be an ka badon laki jong ki thop pin shitom ki don ro ka tu ka ni teli ki jing ya srim hapdeng ka BNS bat ka IPC kumban shu ai nuksa baro artli ki ni ki an ki sedang da ki linnong ki bayadei bat ki kindon pin shitom
ki jing kentat bat ki jing krishan ya ka basniu lane abatement. Kini baro artli ki ai bor ya ka hok panyo ya unong ya sat lade private defense. Nangta ka baar kata ka Bharatiya Nagrik Suraksha Sanhita lane BNSS ka bami bujli ya ka CRPC ka kham pelet jingmut halor ki nongsha thambor ka aibor ru ye ki pulet ban bu ye ki nongle kambean hajil na ka khatsan shaka khandai phosngi ka plelat ru ye ki padba ban let ujor ha ka nuk police station ka badan ha ka nuk jaka bat ka kenthop ru ya ka jing khot hajir lingba ki kor ki bor bathamai ha ka ni ka ka kenthop ru ya ka witness protection scheme lani ka scheme ka ba ai jingyada ye ki nong sakhi ka pinlong kong san ru ya ka jing tokit lengba ki but ki sub science lani forensic investigation na ka binta ki kambe ki bashir khai bat ka plelat ru ban pinlong ya ka jing bishar lengba ki kor ki bor thamai lani ki electronic trials nangta wansa ka Bharatiya Saksha Adhiniyam lani BSA ka bami bujli ha ka jaka jongka Indian Evidence Act kanika ka pinthamai ya ka rukomlum ya ki sabot da ka bapindon kam ya ki kor ki bor thamai ka pinlong kong san ya ka jingring dur bat sur ya ka jingkren jong ka nong shale bejat sakaway ka jingkala ka ba kong san ba ka nika bat thamai ka wanra ka long ka jingpin yar ya ka rukomlum sabot ka badai ka secondary evidence ka bamod minta ki jingkubur lingba ka jingtho bat ka jingkren kin sha thop ha ka secondary evidence Hawat kilami shibun ki jingyaro bat ki jingkin thoru kumju persha ye ki kattu katni tli ki kendon jong kini ki lightly ki an bathamai henry kalong ka badon kam ye ki kin hun toket ban yat kat kum ka an bat ban shule don bor namar ha ka bakut hi ka sngi ka bha kamiat bat ka shongsuk shongsan jong ki nong shong shnong kari hi kalong ka bakong san te parlok philaban pinsngo ye ki jingmut jing perkhat jong phi halor kani kamat ha ka comment section hapo but what glad ban like share but subscribe ya kani ka channel ka jongi tat hadu ka way pat ka por ngade I Emma bo phang na ka binta u forefront media kublai ya ka por jong phi baro